ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Shillong, it's been too long. It's Ronan Keating and I am coming back to India. Finally, I will see you there at the Cherry Blossom Festival, November 19. The smile on your face lets me know that you need me. It's the way you make me feel. It's better than I've ever known. Hakmat kinong paikai ki bakot kumbasan hajar ngut ka Shillong Lajong Football Club kalamat ya ka jingya khai da Marshigol ha ka jingya kun persya ya ka Northeastern Reorganizing Cultural Association FC lani ka Neroka FC ha ka Lampung Ilekai I-League kabalalong hamadan first ground jong ka SSA Polo ha ka khandai tarik unai wing arajar arpulai Haga jingya khun haga ni kasngi la sakhi ya jingya kha ya padang gine gi artli ki kinho ni le kai nrei ka Shillong Lajong kalayo ban punki ningkong ya ka jar lengbau Daniel Goncalves na Brazil haga minute ka balai pasau haba pai syaga jingya khun haga kalamit ka Neroka FC ka kinho ni le kai na ka jila Manipur kalayo ban penia khai Dashigol lengbau Fabian Reed ka ri Jamaica haga minute ka bahnyo pekandai Bat ka jingya khun kalakut no da kabaki artali ki kenhon kila hap bania sam Marshi Point. Ka Lajong FC menta kalayo khur ar point na ki artali ki jingya khun bat ka Neroka FC kalayo ban play perda ya kami ya ken point ka jongka da shi point na ki laisien ki jingya khun. Ka Shillong Lajong menta ka haban penkre bakan ya khun persya ya ka Srinidhi Deccan ka ban na ka jila Hyderabad ha ka khat sauterik unai weng arjar arpulai ha ka por arbaje no pai sngi. Ka Neroka FC ru haga ni ka juk ka sngi kan hab bani kun persya ya ka Aizawl FC ha ka Liani Municipal Stadium ha ka por nyobaje janmien
เ
Oh,